aja kerja dengan kejeng sathan jong ba ardan pi ndai ba onong ba ngasuan aja kersian ngawan ay mesin ndai mangilai ngila dai pa kibala kersian nado nengkong kasni ngila dai pa kinong kersian ta menta kasni wan ban ay mesin yo presiden rong ba jong ke parti bodai unang yalam ya kanika jingyaki kabalong hakan kabalong menta karena nangi pen nomor wa ardan la sathan la poi sekasi spaar pautam kenta baru mentak sergar kam respon kai kejeng i jang pihak kabidai berkena kadau hi kawai kadai ba ngi ki khasi ngim dan kinang yalam kat ba yaki karo ngam not ban ben kidan yong nang yalam wasata na kata kadau ki ke NPP ke jabon na karo namar bala ayu namar kata ko office memorandum uyok man pentrekam ba syadien te ya karo star omdai nang ne sakman ndai nang ne syadien na arhajar alpuar syau khat khandai spa nyu puar te ukaro te ula dan yang kinang yalam ti basatar om kum kijongi ki bom sngu tho namar kat kum ka jingwat jingtip ni na ki ban nang ki ba start ki ba sempang ki ong ba kane ka office memorandum kadai ka ba ya lang ba ka kabinet atau ki kabinet mister khasi kila ayu balai ki sngap kapen i ba nala ba ki bi nala ba kim dan ka jingkit kle nalar baki snop start ndrai lada ki snop thu baki be tikila dai ban kli ong na ki sempang namar amdai te maki ki bas tam hapo hari khasi jangtia ndrai kila dai ban kli na ki sempang kamut ayu kaniat kumno ndrai kumba ong to ba asbon MLA karo sai pi kim dan jiki kle kniat nalar bas snop start nalar ba be ndrai lada kidai ki bas ngodon jiki kle kila dai ban kli ni ki benang ki bas start ba sempang ba kaniat ya kono kadur kata karustan rei ndam tapi ki benbe da kumno ki keren da kumno apa upaj ba bobon ba ay jeng kesian ni kini kejing ki kwa ban review ya ke reservation polisi kat baka sarkar ka benbe da kumne da kumtai hana ka reservation rustar hana habang ilas nu apa ba kalak kia siliang ta kejing tau kumno ngin tau haba latip apa ba kalak kia siliang kejing tau ngiladai ban batte thama em ba kata kejing tau kaniawan kat jo rei nakaleng ki mele kesini kim ngai ba kim sngodan jikit kle kim sngodan di pro ai nrai ndangi lai hapo ki media ya ka jing ajing kran jaki phi ai ka doktor amparin kum ka menteri ka ong ka tukos ni ba long ka all party meeting hana ba kita ki ba perang kita kinong perang kinong seng ka parti kimwan ki pha da ki wai nrai atau ka tips ba kito ki bawan ka tukos meeting kim dai sa kinong perang kinong seng ka parti ne ka dai makane ka na nong khruat blawar ka par batang ban perang ya ka parti namar kam namar assembly la depra YMLA ka BPP ke la depra assembly nrai ka sngsi kalong bah kasien ban kong bakira rom ya keren hakasien ba aro la jeje ai speaker ning kong jong assembly ubah bom cem la ai lat ban ya keren ya ka mat hapo ing dorba unsim ka jingkit kle ka ban kong udai speaker baar ka dei ka sarkar nrai ngaya i ka jing keren jong tu minister education minister kami khaliau rang kam sangma uong ba arden yala kai bat kading nreng akwa ban keli hato yala kai ba arden bat kading na ke yala kai kesuka na bat kading nama kat kani ke jingdawa babon balang kesukar ke yala ban persnguthu bakla da kumne da kumtai haba maki yala de kim snguthu balai kim sngap ya ki bas nguthu ya ki bas sempang nrei ki persyang ban penbe jo babon balang da ka ba ki ong hana ba ka jingki jong ka BPP ya kani ka mat kadai ka hidden agenda jong ka MDC election right ka BPP suak election MLA kala dai lepa ka election manifesto jong ka parti teh haba ka bat ya ka kular balai kin dang tukular ba open bed ba hab ki bat ya ka ai ka bakilak lay ba isim ke jingkit kle ya ka ai ka bakilak kular menta ki sedang ban ada sedang ban ini ada kumne ada kumtai nrai suak election MLA sikipien ru kim dan ban ong kim dan ban jubab nda menta ba kiai ba kiai jing kesian ki sedang saban keren kelain da kumne da kumtai nrai ngasukwa ban ong yang tahu state president ba ong ba kadai ka hidden agenda na kementak election MDC ba ka BPP kamdai ka klain la thang ka juat ladap ka juat labam amdai kumapi bantong romi ban syad romi yang phi ba kajing bom terak sokar ban khot ya ba ardan sa ban review ya kena ke polisi ka dai ban na ka tahu ba
Umdan dia terlihat nengki melek kasih. Kini teli kumna beli bah bakim sungto te. Ka ai krosta. Kapan i bakim sungto. Dai lada kidai, lada dai bakim sungto te. Kata ka memorandum office ka bayat lang ba ka kabinet. Kim dai taban pediang. Bahkan ya retrospektif. Ndai makiki pediang kim tip katau sano. Haba uta unang nya bos, tip imat. Dai man kito ki kabinet minister kasih ki syong man maki setenung bos. Ndai banyak ya ka bos. Dai tangki kato kat nengut ki bom dai kasih. Tela Ndai pi mi sakajing penting kat tempan hanayo tu kelar ka kod yo tang 100% yo kumne yo kumtai. Ndai ka bae ka lang ba. Dakat tu kelar makana ka kod. To. Kita ki ST jang kami kelaya kini yak 100%. Ndai ka bakam syuk ka lang yaki karo kan. Namar kidang hamduna haki bobon kiliat. Yok kiyok mantang 100%. Namar ngihap bes sa kamerit. Ngihap bes da kamerit la da kawan kata kador. Tak ndang la bes da kamerit maki yok kiyok tang 100% unyo kasih 100%. Kababo jingman kong kada yaki. Ndai yang ni dawa la ka hong im kwa ya ka. Ni kwa bentuk kelar ya ka hok jengki. Ni dawa ya ka hok lajong kat kum ka jingbon pai. kumarau mana ba adan la sa than. Ban ngeyo iba PP wana ka proslau MLA jong pi udai ba sebentar nak sarkar udai u deputy chief minister ka ek kerwa la se ka kwa banai. Si MLA jong pi. UMLA jeng i ula umdai driver sarai ula bandai driver spare ne tangba uhap chong imat sejrong bos. Naki ai ki balak jia kapan iya kita kisin bakalong kumta. Bapli uchong sejrong. Myo syang rahpok. Udai makana driver spare try yo ada ka license nya kalirit umdai da ka license nya bos ta. Nah kata-kata PI umdai ba ubure. Ula keren ki media. Utok nak bentak kinong kesian lajang. Wa skim tang bentak kinong kesian lajang bat kan ka jing yaki kamdai tang nak bentak kiba persya yo nrai kinong kersian jong uruk kin hap ita ka jok ka thop lada review yo ka resolution policy te kum urang ba kum uriu sempang ula dai ban sngok tho ba lada ukuran lada ula kamdai ka jing mentoy tang jong kinong kersian ka BPP ne tang jong no nrai barok khoi khasi jeng tia kinyo jing mentoy nakanika jing review yo ka resolution policy Atau pikwa kan ba MLA jong phung budin ha be dai berkena kamar ber sarkar. Umda hira tang MLA pun selau bangi kuat pun budin. Barok kilai pun rungut MLA. Nakasi jang dia kidai ban budin ya kene kam. Namar kat ba poj ba udang ki da kajing jai. Kim dai ban sungtuk bakala bakan kajing yaki kadai tang jong ka BPP. Ndai kajing yaki kadai jong ka khasi jang dia. Te kat bakading kajang jai kila dai ban tem em. Ndai ki kena man bau ba ardan udai walak kai bat kading. Ndai kajing pej janga dai peman ka sokat ke ba kila kai bat kading. Kan ka jing khiu bardan kan saisa am tharai. Kan sisa, balai kan sisa. Namar ni nginam ai jam te. Pada syak dak benai bangin nyatur. Nginam ai jam. Bila ya i mata naduk ki kentai ki kena haduk samla ki long kemi ki long pa. Kita simkia, kita sengau ki klik ya kene kam nrai. Kat bakina kemi khamat ki bangi lajet. Kim perwa ai. Dan kata-kata kabuk jing kan buk jing ak kelayaki. Ndah bakading kala kelang yok kin 6 lak bertan.